ngin ïa ïaid shapoh Secretariat, te kin ïa ïaid, hynrei katkum ka jingshisha bad mynta ka long ba na ka liang ka seng nongïew ki khlem ïoh ïa ka permission ban ong ba kin ïa ïaid shapoh Secretariat. Ngi ruh ngin ïaid beit da kaba jai jai. Mo. Te kata hi ka dei kaba ngi jubab ïa kaba ngi kumba ka long mynta. Ngin don ïa kata ka sit on demonstration hangtai hapoh Kiang Nangbah, pyrshah jong ka Civil Hospital. Bad hadien nangta pat ngin sa nang pynpaw biang da kiwei pat ki jingïakhih kiba kham tyngeh shuh shuh ban pynkohnguh ïa ka sorkar. Ngim salia lada ka sorkar ka pynbor ïa ngi ruh ba ngin kup da kita ki aiñ kiba pher bapher lane da ki case kiba pher bapher ïa ngi ki nongñiah kali. Ngim salia ïa kata. Namar balei ba ngi dawa ïa la ka jong ka hok, ngi khlem dawa ïa kaei kaei kaba ym lah long. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ñiah ïa ka jingmut ïa kane ka jingïakhih jong ngi katba ka sorkar kam pat pynshai ha ka rukom kaba ïa ngi. Haba ïadei bad kane ka kali jong sorkar ngan ym lah ban jubab ma nga. Mo. Phin hap ïa kylli hi ma phi na kito ki assistant jong ki. Namar ba ka dei ka kali jong sorkar. Te nga tharai ma ki ruh ki shah pressure na ka liang sorkar. Te ba ngan pynjubab ma nga na ka bynta ka jong ki te ngam sngewbha. Ngi na ka liang jong ngi, ngi khlem ong ba na ka liang ki nongñiah kali saw ba kin wan ban ïatrei ryngkat bad ngi. Hynrei ka dei ka mon laitluid ka jong ki ba ki kwah ban ïatrei ryngkat. Ïa kata te ka shong ha u paidbah te mynta. Lada u paidbah mynta u sngewdei ban ong ba ka sorkar kan shim khajna, te ka shong hi paidbah mynta kumno ba kin sngewthuh te. Ïa kata ka jingdon jong ki kali saw lei ngin ym ong ei ei. Namar ba ka dei ka jingpressure na government ban pynbiang kali ïa ki paidbah nongleit nongwan. Te ngin ym sngew ei ei ïa kata lada ki ïaid kane, hynrei ngi pat de ngin ïeng ha la ka jong ki kjat namar ba ngi dawa ba ïa la ka jong ka hok. Namar katto ka lockdown ngi kamai 12 sngi ha ka shiphew bnai, hynrei ngi hap siew pat 100% ka khajna. Kata ka long kaei kaei kaba sngewsih. Kata pat de ka alat ba ka sorkar kaba stad kan jubab ïa kata ka jingkylli ka jong ngi. Namar ba lada ma ngi ngin hukum ngim sngew don aiñ te. Mo, ka dei ka kamram jong ka sorkar ba kan pynshai lane ba kan phah ïa kita ki kali ne kam phah, kata ka dei hap kylli na ka sorkar. Mynta ka kwah ban khñiot da kaba ka leh ïa kine ki baroh khoit. Ka mut ban pynïap suki suki te ïa ngi ki nongbuh kali lane ki nongñiah. Kata ka daw ba nga sa ong ba mynne kaei ka jingthmu jong sorkar ban pynheh ïa kine ki khajna ruh ka la long beit thik. Kino kiba kwah ban ïap noh, ai ba kin ïap noh sngewdon. Bad kino kiba kwah ban im, ai ba kin im. Te ka don, kata ka dei ka policy jong ka sorkar kumba ngi. Te nga kyntu ïa baroh khoit ki trai bad ki nongñiah kali ba kin ym phah sei ïa ki kali ki jong ki. Tang ba ngin nang pynbna na kumne. Bah Jyrwa.